ngalawa ya jing e jing so ba berthei ya nga kishu wat te jing em long tang shi por manga pat hang ni shu pelot kaya kapor ki para lok chok ka berthei ki ya nga kim so e ki shat ki penong ya men si por do ha ba katu ngala so to di tang chi su ba so to la ka jing e chang a u ba nyo ko men tangan let pai sha u pa ba janai ha sha dem chong ni to kdop ya nga trai ngala ya sakma ken rad wat tho ya nga sa shi sien chang long chang a to men ba o nga tep ya jing shi sha da lei lei mem ju in o ya nga wat ya u khôn sa rong hau ria me gloi ban ai ti la jing em mam sa le Jisu pentengan yang Jisu